Ki nong yalam jong seng Ribho Youth Federation Western Zone ki ba kentup ya ba aktif pator ubadiu presiden baru ba running well sengkli ubadiu secretary mentak sengi habakren hakilat pathai kubor gila panpau ya ki arteli kimat jingdawa ki ba kum ka seng gayeng ka ba longru na ka menta ka bit ka biang jong ki pajba ka thain ki mat jingdawa ki ba kum ka seng kalabu syak sarkar kalong ban penkloi ban priang no ya jingdawa jong ne ka thain ka bala slembha ban yo ya civil subdivision hapathar khama kenang baga jinge jan jong ki pajba bat kitenat sarkar baper kan sukbha bat bagi kampen roy ru kin poi na kapor syaka thain kabalong ka wai na ki thain ki brang don hapadeng jong ka jing sadin nang taha ke juga por ka seng dawaru nang sarkar baga dei banda pet thu bha haswa ban pentikna ya ka jing pen bet put hakasin ka baar bat ha ka ne ka wat ka baar jong ka jing pen bet put ka seng lengba jong ki tegi nong yalam kilong bak sarkar kam dei ban baklai ka ne ka jing pen bet put namar ka jing kendu jong ki angut ki menteri rang ba kata menteri rang ba ka sarkar Meghalaya bat menteri rang ba jong sarkar Assam bakin shim ya ki jing menjur jong ki dorbar raj ki dorbar hima ki nong yalam sinong ban ya biang lang bat ka regional committee ka bansa thau no shen da ki ne ki ar terli ki jela na ka benta ka jing pen bet put to hangani por na kalian jungi kum ki nong ilam jong ka RBF Western Zone indan lang ne baru general secretary jungi te ngakwa panikan hangani por kita haki atli ki benta kata kalong habide bat ka civil subdivision ka bar kalong halor ka jing penbet put bersama ya hangani ka second phase te na kalian jungi kum ka Western Zone na kapor sa kapor ila ya pansmo hi ila pathai kapor habide bagani civil subdivision bat ila yo hi ban ya kendu ha ki snem ki olek no bat ya Deputy Chief Minister jungi jongga state ke jungi te kane kapor ngakwa sa chisin pat ban pusno pasngap sa sarkar halor kane ka civil subdivision jungi ka bangila dawa mental laki pho posnem handai hadu menta kampat urlam te dene mar ta kata na liang jungi kum kinong ilam jong ka Western Zone tingi kwa ba ka sarkar kan pentrikam no lane kan wanbu no ya kane ka civil subdivision hapo ka Western Riboy ke jungi namar ba ya kane ka civil subdivision nila don lupa ki jaka ki mala purpose namata civil subdivision bat nila penbiang ki kot kisla jing kam na kalian ka Western Riboy dorbar te dene mata ka na kalian jonga ngakentulang ya MLA badon hapo ka sarkar menta ba sasuni soton kumjuru ya ka sarkar MDA ba kadai ban aino mador ya kan civil subdivision nadu ki por ki bumisuang ila dawa na ko por sa ko por ande hadu menta kamurlong de den mar tak daw na kalian jungi kum ki nongilam jong ka Western Zone ibu ke jingkerpat balak no ka sarkar ka dei ban penurlong no ya kan ka civil subdivision jungi hapo ka ni ka Western Riboy ke jungi namar bale namar ngi ba kum ka mairang mensuang ka dei subdivision menta ka yo district tekum ka subdivision na po marang balay ka sakot tamarang hindi banyo ka hindi banra na siya sa patakmaken de den marta ka daw ngakwa ba kanay civil subdivision ngakantu yak sukar baday banurlong no hapo kini isnam swa ka election lom da kumta nakalang jungi kum ka seng ninam klikti ngiyat sakmat habide ban kumno ban kerpat lane ban bu ka kerpat sa sukar nakabatakan ka civil subdivision hakaju ko por ngakwa ro ban kren Hawi day bat kene ke jing penbet put penbet sam second phase kabangili iya kila pathai kubor na kaliang chief minister menta ula ya kendu bat chief minister Meghalaya bingung bat sa penbet yang ya kene ke second phase de den mata taw ngi na kaliang kaseng ngim kwa asu ba kene ke second phase ke jing penbet put sam kan bakla kum bal penbet ha ki MOU ko bala dep menta ngi kwa ba kene ke jing penbet put besam ka ba second phase menta kan long itnat bat kalong ru lengba ka jing menjulong jongki nong shnong ke badan tu ko papo bodar namar ilong give and take policy habang ipet menta ka give kam don ka give ngimdiyo long tang ka jing tek be ki shimbet na ka Assam na po Meghalaya te den mat ta daw hagan ka second phase kam long kam dei balong su kumta ni kwa be ba ka ne ka second phase ka dei ban yas thulang ki nong shnong ke badan ka bodar benangta kisim ki right nangta ki nong sensar sinong ki badan hatu ibodar ni hab ban bu ke jingilang baginde ban keli ban tukit ikot kisla ki ba yade bar kene ka khendau ka siap ke badan hapo bodar
namar balai namar bahakum megini badap ikot isla kita megilia kumno kila benai sakasam te deni marta kata ngontu lang ya ka sorkar by day bakane ka second phase kidai ban le hakata kadur ke jingya sutnar ke jingya menjur lang bat kumjuru ngakanturu ya MLMDC jongi kum kajirang kongsi bakin ya sulok lang bakin nong sing suam hato ya kane jika la ibit nem ban le asam kane jika dang ibit nem banwan sami kaya te den mat tak daun nakaleng kum noi lam jong ka RBF Western Zone akan tulang ba kane ke MOU kam dai ban fil kum ba fil ya kita ke MOU ki beladep te kum tang kerpat ba ka sokar kan le kane lada ka sokar kam nom la ban purti halor kane jikwa jungi kamot ngina kaleng ka sen ngin priang dari